ki parabungit baro bat ki perlok ki bayu sngui ni Bible study sesin pat ni wanra peng jupi kum kapalang nang ni na lom siap Presbyterian Church lengba gani ke YouTube channel jong kapalang kebadan hi ka juk ka keteng jong kapalang ni ai khublai fi ha ka keteng ka bakrau bat badan bottom ke jong try but no pen im jong Jesus Christ bani khot sung bhai fi sesin ban ya simban talang ha gani ke Bible study bangi nyo ki jing kai ki bakodor na ki jing kran ki jong try Jesu tengi dang puli ye ki jing hikai jong ha ka gospel Matthias kalonang ka barfsan shefang ka parsi ki talent ka bangi la ban siam na do ki khot ki ba ka ba khat saw ha do ka ba laifo tengi le puli ha do ka khot ka ba arfu fra agni ki tayo kabanta ka ba lai ka ba kran shefang uni usakri uba lai ngut ki sakri kidan ubaning kong ula dap ai yala ka report jung kunra jung ulai usandli ki talen lane ka spa ka bala ban thau do san bat ulon tra shu sasan ubar lai hu ar talen lani laban ong kum ka spa ka balong ar ka ba thau do ar ha ka skill bat lawan ra biang sa ar ubalai pat lai u sitalan sim lawan ra biang pat sa sitalan ndrei ula betap penban ni kata talen ka bala ai hu kata ka spa ka bala ai hu ban dalwan phai kun ra ban panjing khan ula litra biang daga ju baluni usakri ula pen kesan ni di kumba kita ki wei ki ba la dab ban wanra ye ka jing seiso na ka ek bala ay kun rat ki la penmi arsha uni pan sim la penmi e na ka ek bala ay kun rat jung ndrei ula pen kesan pen ban ni la di daga ba ong bangala buri bhai ka ni ka talan khnang ba uni oban pen phai biang e ka bat ula kenno bo kun rat jung ulong kun rat uba e uba penmi ya ka jing ot na ka e ka bo sim la bet na ka e ka bo sim la pen sa friang ula lum ka ba thau ya ka jing kno kumba udan ha ka liang ka ba dei la di bat bau baklau kan rat tenrei tongi nyepet biang ye gini ka jing kran ka jung u ka jing ai jing khen jung u jong ni sakri balai te ngan puli biang ye tu ka khot kabarufsan kumta bangala shifting ngala let buri ya ka talen jumi ha ka khndo ha khmi melayo laga jong hadin bul ong ko kanra ngala tip ba melong briu ba e uba ot na ka ba memsim la bet ba uba lum na ka ba memsim la pen safret wong pat ko kanra wong kumta bangala shifting ngala let buri ya ka talen jumi ha ka khndo hakmi melayo laka jong lakumba umat ban ong yo kunrat jung ba o kai ka ba mela ai nga ngam sim penlan ai ka pet ngalawan ra biang ka ban ngilai pet kemut iyo ha ka ba kenjam sim ba try su la ai ngi sap bat bangi ngim penan kam yaki de ka sing khat do la dangile ban ong yo bangi ngila buri bha yaki ngila bo tengkai bhai ki try Jesu un bisharingi but kani record bar fun riu ke thu umta ukanra jung te ula de thu long hu meu shakri bomman bat balhia melatip bang ot na ka bangam sim na bet bat ngalum na ka bangam sim na sapun safret kada de me na mar kata ban ai yus bai junga hak ka bai sud hakki bai sud bahbanga wante nganda yo sim yala ka jong bat ya kasud te kani ka khot rungi le pej bha ba unu kunran la simlong kunran ubakumta kumbala kno uni sakri babaman tenrei halor kata kania ju uhi ula yo ru ya kaban tian bisari nomor wong ladam kalong sisa kumta metep ba ngade ubam sim he uba
od na ka bangam sim labet ta kamot kumukunrat uba bha uba sim ya ka jing yo na ki sakri ka jong klam gono ka jing ai ki su community bikin penyo sibun te wang melodi ban bu no e ni ka talan hapo ke jaka ai sut lani kum ka bank but la kumno kanyo ban pan kha sut wat la da mi mem sim lai eru tingi hang ni ka jing duna sisu jong new sakri uba lai ba umla ban perkhat watang ban bo ha bank ru ya gani ka pisah bat ngi im hagis ngi ba teng ngi penlang pisah ha bank da ka jing community bangin yo nong sibun lung ba ka sut ka ba ka bank ai re ha bangi pet ya gani ka farsi ka sut ka dei ka last resort ka manong no kadai ka kutlat habom don shoot ka wei pat kalat kumno ban penroi ka spa te ka biang ka ba lakum no ba kanum sulan e than kalong ban bu bank kat ba kini ke singi jungi teng ni yo ya ka jingsu thu ba oda ka bang bu bank ngan penroi ka spa ka jonga te ko mangitep makini ke singi jungi ka bank savings interest ka don tang 1,000% tada ki de term deposits lani ki long deposits kabobon laban yo si 4% kat ba ka jing kiudor jung ki mar ki mata pan kam long tang kata man kasnam ka kiudor ka mar ka mata kaningi ong ka price index ka inflation ka palat ya ka si 4% jan man kasnam hakini kasnam ki bala le teng kapoi seduk 4% ban sianu jor ka da se hosnam arjar dangidang thit khau hagador arfo tingka sikilo menta la arsha ekata te kamat 100% te kani kade ka jing ba itai sut ba ka bank ai impat biang ban pen marangkat ya ka dor jong ka pisah ya ka bala bu te uni kunrat ru wa ula besar uni sakri jung namar bala kumno to da umla ban penmi nrei da bu abang kandon ka sut ka bonyo tele se hakipor ki jong try jisu ka sut ka bayo kala ban kham he ban ya ka inflation rate kumakalong hini ki singi jongi pat ka inflation rate ka kham he te kabomat ba ublai lumba try jisu habu ai ngi ya ki jing ai ki bakanjaman sim lani wat ya ka spa ka jingnang jing start u community bangin penan kami ki ban pen so ki om bangin subu ya ka po kono ka jing kan show kumbu habang khanang bakan khasun kata kadai kedang jong ubriu ubalaya jan ya ke jinglong jong ne sakri ubalai ten reito la siula ban kham dai compare ne nujo tu kham ba khandet ban yu sakri ubalai te ke jing kan tho ke jong kunrat yu new sakri ubalai kalong ba milong ubriu bomman te kani kan yarap yangai phiru bangin kan mau ba bangim penan kam ya ki sap ki jongi utrai jisu wi iengi kum ki babamman hoi ki don ki babamman ki bapan kam hai ki sab jong ki tang na kam tau sitan dan rei ki breu ki jong ublei ki badan ya ka spa ka bakan jaman sim bat ya ki spa ka ba kum ka pisa bat ki jing don jing em hagani ka slak hando ki bampenan kam hok yaki nagamenta kahima ke jong blai hakmat ublai kilong ke babamman te kalong ke ba su sisa menyo ya ka ban sya besar ka bakum kata ke jing sya besar nalor kata ong bolong ke ba alhia ukundrat o meu sakri bomman bat ba alhia te gani ke jing bamla ban penroi ya ke ba ukundrat u ai ka de ke jing alhia nilai kran ni kani kat tu kat ni but om tanggata katukhat bar fu frau ong namar kata tu sim no na
na u ya kata katalen tu airu hauta ubadan kisif hautalen tengi ini bau tau bau pendroi uyo syu lada kalong hagadur jong ka jingkit kli lada kalong hagadur jong ka jingyo syu ye jing ai ki sap ki phong bat ka spa ka jing don jing em kano namar ba u pentrei hok ye ka bau la kanrat la ai hu la bandan ke jing nang jing start la bandan ke spa ka fo la bandan ke jing ai ke bakanjam sim ke ba fer ke ba ubleu ai u habo pun roi ubleu nang ai susu ka ba ni u sakri pat u ba khamtre ban pun roi ya ke ba ubleu la ai undu no ikita baro tikum ganuksa ladanga ngala tip hai ke tien jong blei ladanga la puli ubleu la ai ke jing sempang Ndrei hak jing im kabaman kesni hak practical life pan ngam penen kam ya ketinu blei ngam ailam sikiweru ban pendroi susu eka pedeng ki parabrio de ka ketin jong blei kasulong kumba betap apo ka donut jonga kata kalong thik kumba betap ya kane kesitalan apo kando de dadang ay ibteng kumta suki ngan du wat dia kata kajing sempang ketinu play bat ngan kelalong riu pathai kani kadai kanuksa kaba laban pensisya hagajing im jong gi bubun ki brio ki balamat ye ki jingker khu ki bakan saitam hage mensim ndrei ki balai penno ye kita bat ki jong ka pathai ki la betep no ye ka bo bleu la ai ki ban namar kanu makadau teng kala bandai ke jing lalat spa ke jing its by teng kala bandai ke jing kwa buram teng kala bandai ka sarong thala sifang ke jing im bat sifang ki jong ni ke perthai kiptap no ya ke bo bleu la ai bat ki klalong ki breu ki basusi tam nda bala poi se ka bakut jong ke jing im tekani ke long ke jing maham yang aning kong bat ingin nang baro bagin kan mau bak ke bau bleu la ai ngi kalong ka bakodor hadu kata ka bomdei ban pensep ka bomdei ban subtep ya ka ban subu tingkai ya ka kumto ndrei ka badei ya ka ban pendan kam ban penroi ya ka bakan nong ka jingker khu ya ki babun balang de ka dokhan ka bar khandai trajisu ong kumni pat kani ka de jing kai ka bamayan bha da season puli kani so ka ba ban so thu ka ba ban sempang den rei kalong ka jing sisa ngio nuksa na ni ka farsi jong ni u sakri uba ikai ka bo dan ro lasim no no ba du sakri uba ningkong pat nani uba ar pat kiba namar ba kila penroi kai ka bakidon kiyo shu kadhot bar khandai ko ong naba hawei pawei ubadan an ai unyo ka badap tamru ndrei no ta ubomdan wat ya kata ka baudan an simno na u lada perkhat haka jing perkhat ka baman ka sngi haka ni ka slak ndo se phang kayo ka kot phang ka pisa ka jing don jing am te song ku bakla bha kata ban sung thu numar haki baduk te so de ban ai shu ye ki khnang ba kindam de ban sim na ge bala khambun ka spa ka pho ban ai se ge baduk ke momdan de kata kalong ka basisha ka be de ban ke jingdon kam jong ne ga mat jong ne ga jingim rehning ye kran sifang gi jing ai ke bakan jaman sim ke ba kham pen roi ye ki de hoi wat ha ka spa ro kala ban nong ta habo briu pen roi ye ka bodon bat u te kala nei bat uta u ba ai hu ye kata ka investment nani kata ka spa un ha ban sim no no kani ka dei ka jing ye dei ha pen kunrat bat u sakri te u kunrat ul ai ye kata ka bha ka ba dei hok yu ndrei sim penan kam bat kum tai ke ka bodan an sim no no namar bo umdan ban ayu kunrat umdan ban
ban penroi dan ban wanra akhmat kunrat pit kunrat kani ngala penmi kamut dan kabu penmi naladi tang kata kabu ayu kunrat te ya kata kabu dan kabal ayu kunrat wadi kataru sasimno no uni usakri ubaning kompat ubala penroi yaki santalan banyo syu sasantalan uni uyo no kunrat santalan but ula penroi yaka ula penmi syu santalan tu ula dan santalan ka bau penmi daladi te namar ba udan kini ki santalan ki bomdei ba ayu kunrat nri ki bau ula penmi daladi unyo syu pat syu nalor ka ba ula dan kata ka de jimut akani ka khot ka ba ar khandai na ba wei po wei ubadan on ai unyo ka badap tamru nri nau ta ubomdan wat ya kata ka baudan on simno na akan no kalong ka basngu si banyo sngu pakan jakum ta yano kamtam yangi ki bala yo diang ya ki jing ai bakan jaman sim na utrai jungi Jesus Christ li yo diang ki bakodor no blai dan rei kani ka juk an ka trei kam na menta jong baro hi lang ide ki Kristan ningim pat de ki Kristan katrai kam kumju nomor unong ai ya ki bangi ngin penan kam ha ni ka jingim udai ublai lang ilong Kristan ningim long ni yo baro no ublai badu ublai khami lenti bangin penroi yaki khnang ba kanong ka buram yu bat kanong ka jingkerku yaki parabri ki jongi tingin se penkut no hakawai pat katayo ngin sep ai ka conclusion jong kani ka pharsi jong ki sifo jong ki talent but ngin se pek company asu ikani ka khot ka bar khandai ye ki banta ki babnia jong ka na ka banta ka buram ka jong play amen ko khpa jingi bhabning sasisin aingu emi try menta ka ktien jong me kurkhu ganrat I wei pi wei bla snow I ka ktien jong me kani ka janmit but ki bandang singap ru hadian lingba kani ki YouTube channel jong ka balang ai bukan long ka jing ai bor I men sim yangi I wei pi wei banginang yo atrai ka jing start ka jing smart ka jing shitram ban penan kam hok ban pentri kam bha yaki sap ki phong ki talent ki bame ai ngi ban long ka jing kerkhu ki parabri ki jongi ban long ka jing penroi yaka kam ka jome ban long ka jing tei shu yaka hima ka jome naga banta ka buram ka jome hi ni pan kini keteng tribe no penim be jingi Jesus Christ batu airu ba ka jing ai ka jong u ka jing ba ka jong bleu ku pa lamba ka jing slok ka jong mun sim ba khoi ka ba penshai ka ba ai ngi ka jing song tho ka jing sempang kin song kar hai lambat ngi ku mo pat lang mu jome lambat ki runget ki ban hang ni ba haklang satlak perthai menta ba do la ka taru amen tu blin kurku menta ka buram ka jong amen